Hagagta mukpa badu kun badu mensim bakun. Kajing e jong try jong Jesu Christ. Makajing ie jong blay lambar kajing slok jong mensim bakun. Ken don rengkat bat hi baro. Kan men ka prabi ie. Ka gospel kat kumu Matius mentagasni. Hakalanong kabakhat lai kat khot khat prahdu arpulai. Kakren syapang bakumnu Jisu ubatai syapang kaparsi jong unong bet. Ngi baro iwe piwe ngi long kum kata ka kendau hakaba usambai jong kajinget ublay ulabet hangi iwe piwe. Temanta ka syong hanga batapi kumno bangiday ban pensaiso Yau tau sambai jong kajinget, hakajing jongi kabahaman nagasni. Kajing tabukui kaong, don na kita kisambai, kiba seiso lai pusha. Don na kisambai kiba seiso riu pusha, but don na kisambai kiba seiso hadu shispasha. Temanta. Ngikmi yed ila kajong kajing Kristan kajongi. Hatu utau sambai bang layo lamba kasakmen jong ka baptisma bukui. Ula seiso hadu katno. Hatu kalabiang tanglay pausya. Lane nri pausya. Ngatray. Ngiwe piwe kat ba ompat poy siya kashis pasya. Ngide banang trestom. Hakaba min pensiso ya kata kajing Kristan jongi lemba kajing kabing layo lemba kajing kerku kerdo kajong blay. Ngidwai mau blay nang ai kan kabor kajing klain hakamer kamen siem hakjing sngotu kajing syampang kenang ba nginang pensiso susu ya kajing kabang layo. Hakani kamas bakhuo ngidwai kerpang na kabanta shamprang khasati bina kharkongor Alex Raymond khasati yai wonderful but provinus ya Gregorius Dhar Fulgen Rentatiang Nariel Nongdhar Eslinda Nongdhar Evangeline Simyong but Jonas Maulot Mereka yang kesem, yai Lodestar Kurba, Thomas Kharkongor, Devora Kharkongor, Ibok Brian, Versia Sarah Mary Kharkongor, MP Vargas, Priali Sawian, Chelin Sawian, Wanbok Kriam, Baria Baro kemudian kamlam kicing duai kejungi. Ba ublay unkar kukrado ban ai kajing kia kabakam kloy kabapang bastom mari kabakoy bakhia banda banri ban sumasukher ban ai kajing shai kajing sungthu kajing sempang bela ban brabor haklanti kababek kalkum ka saindor kajong blay ban ya pendan brami u lambaki tien baki kam kijongi. Ngidwai runa kabanta ki mensiem kibabla lakhona shilade kerpang nagbanta o Father Dominic Savio Jerwa Priya Mary Edmond Kharkongor Wilhat Kharkongor Rola Nangrum Svensson Kharngap kanta Maria Baro ki mensiem kibadang dan kamlam kijing dwai kijungi mahagijing iye kijing snai ublay un aino haki ya kajing jathai kabom jukut. Ngipan bet penbiang ilade ban priang ikini kajing kerku na ublay dapat sesisian ngipan map nyala kijong kipop. Ngapla hau blay berenbor baro berapi ko hanmen ko para bangal lepop sibune da kajing perkhat mergik tien da kikam mergicing leklen da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga Daging le palat bakraw jonga. Namar kata ngakarpad ika Maria bakhuy
kabayasa kachay suti yaki angel bukiru kuy maria phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay bren barbar unis ne yengi bren dalam ma biki pop jongi uni alam yengi shekajing em bom chukon ko try to is ne ko Christ to is ne ko try to is ne to ngini duai to pej ye ko try ye ki shakri jongi but to snows ne ban tiger high hello jonki yek jin ai jong ka jing ai jongi krang ba da ba shirham ha ka jing kerman ka jing ai ma ka jing ye ngin da bia na hak ba imsngi ye ki hukum jongme banang pen se so ya ka jing ai ka ba mala ai hangi we pi we da ka jing kar khu kar do ka jongme ablay te kran tukner ye ki sancti badan bor jongme ha ki men ki para ki ba pang wisdom ki badan ha ka jaka smart ba fer fer la ne ki ngisam ban loy ban lao ban weng ban kandat no ya ki jing pang jing stom ki jing shatte she khum ba ro megan la ban yashakri yame ha ki jing lai loy ha ki jing ko jing khia ha ka met ka men sim ha ki jing mot ki jing prakhan bat ya ki ba koy ba khia to da to ke to sma su kher ban light ne ki no ki jing wet ki jing wa jong ka ni prothai mari ki men sim ko dor ko mela khodna shalade ablay chakan ran to ai no ha ki ya ki jing sub nang ka bom chukon now try jung Jesus Christ khon jung me uba em bat sin sharang kat bat me ha ki jing along ka we jung men sem khoi we blay chu nom la chu nom